Nga dei u Bah Unistar Nongkynrih, bad nga bat kum u president jong ka East Khasi Hills jong ka HANM, United Achik National Movement. Kumba mynta hi baroh ka ri India kumba ngi la ïohi, ka dei ka NEET exam UGC 2023, ka la leak paper, kam dei ruh kaba jia tang kine 2023, hynrei ruh 2016, 2015, 16, 21, 24 bad mynta 2026, la jia naduh sha ki 5 snem, 6 snem sha la jia. Bad kane ka, khnang kane ka NTA ki dei ban kem hi ruh ïa kito kiba don kol, kiba long don kti, kiba long culprit ha ki kam. Khnang ba ki paidbah kin don shaniah ha ki khynnah pule, khamtam eh ka la ktah eh kane ka jingpynkhreh jong ki. Na ki 5 snem, don te kiba 3 snem, don te kiba 1 snem, hynrei da long kumne ka la ktah noh ïa ka jingim jong ki khynnah. Khamtam ruh lada ngi peit sha kane ka sorkar jong ngi ka General Meghalaya, long kaba peit da ki pynïaid bad ka Tamil Nadu bad ka sorkar jong ngi, ka Tamil Nadu kan ym treh shuh ïa ka NEET exam ban don. Ki hap peit beit ïa kino kino kiba ïoh score kham ba heh hapoh class 12 kiba lah ban leit pule doctor ne nurse, kim donkam shuh da ka NEET ne kata ka UGC exam. Ai ka boss. Jong i na ka seng HANM, bun sien ki kmie ki kpa ki la pynkhreh bha ïa ki khun kumno ban khreh koit, ban ai pynbiang ka bam ka dih. Hynrei kiba la, ki la leit buh hi ruh ïa ki khun ki ban leit thoh exam. Hynrei phew sien ki jia noh ka jingkane, ka jingjia kaba sniew ïa ki khun ki kti jong ki bad ki kmie ruh ki sngewsih bha. Ngi ai jingpynbok ïa ki samla ba kin leit thoh ïa kane ka exam, ka NEET exam. Khnang ba kin lah bha kane ka exam, kane ba kin poi sha ki thong. Khamtam ngi la ïohi ki jylla jong ngi ki duna ki doktor ki bad ki nurse ruh kiba long hapoh PHC ne lane hapoh hospital kiba heh bad kiba pher pher. Khamtam ki jaitbynriew jong ngi kiba rit paid bad ngi duna eh kine ki briew ba ngi don ban peit ïa ka, khamtam ba kit ïa ka jingeh jong ki jaitbynriew jong ngi.